Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lakasmi. DC office jangka Center Health. Kalian semua tu orang mulai ke full commitment, bah kita dia kata apa naki syaki nang bah kita jubah apa dia kata bakin recall bempat recall kadang dong jubah orang dalah ni mula tan dalah wan kata Pihon ni kata kajing ya kan baik. Hỏi xin bà nghỉ lại đơn hàng này lại còn hút một ngày có bây đơn tình là bediang ya bà ai có men liang jong chief secretary jong ka member secretary jong ka MSC tình là bediang ya kata một ni là ai por bà kin dia kata ka city MOUF dan nya dok kita ki por bagi la ya bo ka dia ka tip hi hado next week ni ya tip na diang jongki ba jubab baki yo nante Sinja mapensim nada ka pemohon. kami kata ngin si kata kumbang dia haba kadang long 50 ada ki inle na em ngin si kran kan kata kebedan ta ba ya garas si dang sa klau ni terwade temlong pemla long ni Ibu por na si ni tinggal abu istayo tanah kalian juga hari ni sisi arsi kinle na ta ni ibu baca tak boklut po istayo kamut lada kambiang ka jubab na bro arliang kawai ngin stang sa gajing hi ka baar ta ka high court ka pai bat ka jing yele kelas ta penkot hiru bat kumbang pilai na kapor ka hito man sini ko ka ong le chakot tingi dala hiru pe tangkan usaha biya de ka reservation ha kan higher studies bangila ile bangi kon bat niyo hiru ka jubab naka gom ta kane ka de ka commitment na kane ang sang kumbang ila le claim terus nya wa ijar pangisim kane ko commitment ngin kon ba hadu ba kan yo kata ka hok ke jong biti knong song jong ki wa ijar ki bam not ban res ka wa jong ki khamat ki hespa ki gunda pat ki mafia ki badan sto bat ko wai ru ngakwa ban pha ka khubor che ki ki para do prasnam ki badan hang to po wa ijar ki bala da ki kendo ban ni para wanam ye teng ni don hasanda jong ki takan mau paspa ka phau wat numbit namar philai i uminder hi uthe dikilak ni ko ban punjab ya kari khasi rei mangi pat ki jaj ban riu khasi ban ya sei spa aspa ngi ki khonyo kala bomot e jala ka jong kari lada de ban yada bangi haban jara ta ka e ru ni haban yada sha lada kata ka face kum on kenten nang wei lada de ka kti kata ngi de ban yo pek kum ko ka e ko ban tia ban jin bangim da sa met stai kitu ki mafia ki lastang sa pen blok e surok Hendrai ya kataru ke sarkar kali mana banjin da blok ML01 hang tu kamut undan bakren yaki he ki lag de Hendrai lada ki wan per ki konhon ki ban pensya keren ya ko hok kimi ki mafia kimi ki gang klem da kho kerteng pila i mena kan ne de ki gang ki pha ki bla de psa kem teng hiro ki de gitu ki ba bai psa to pemblok iklit ti sengkia tengah kerman skam begitu ki para dok prasnam ini ki para dieng rak lati setiap katu kesan spa syajar jongki lada katrai kam ke FIR ke bengi pak saka DGP had lada pisha kem live ho sha pi haban lot na kato subu pi san spa pi haban lot live ho jar tang ka bai dia takan mau ka spa ka pho kanumla banya dai pi hingi smo ba pidei ki nongwai adu tu ka singi la po ya bam pramai tan ringi dang e je bisa bat ya kala ka bomot swaban mi kano kum saw kaba ni haban ya bam pramai namar bitip syai ba ka hito sin hi klak kran kumut nginum kan ran den ta tangi kermen banang ni brok hoi we no pu we nong song snong jong ka bri nyo trap bukhot jong ka jit brio yada ya ka mai ka mariang namar ba ubar jalahi ula bat bori ka ne khando la ne re kinten no we kila riep ji ka ne ka kme ka jongi habaki kpa ka jongi kita ki rang ba snong kita ki doloi kisha bi ya ka kme jongi pan sha riep ni kum ki khon samla khon jong ka bri nyo trap ni dei ban yang ben sem sin rang ban yale na banta ban yadai kme jongi ku shibon shiza Nosin sasnong. Like support on behalf joki tai ba joki. Biso kemudian jing try ya kan. balik kan don ka jing ka
Kandang jing le yu la de ki support makna hang tu ru Henry ya kata ka rukom long rang ba snong jongki hatu kila bud ya kata senat ko jongki ka jing pha ko jongki hang tu ya kitu kinong pungkul mar snong kinong ra dieng rang ra yu kam de kila pungkenya ka section life r act jong ka GHDC ka ong long ban pungkul mar snong la de pikiran pat ya ka meklia police act ru arajar khatwe ka banyo ko ong kum no ka ba 61 63 ka ong ba wat ye kilong kemiru la da ki VDP ki lej ban shim ki haban khot kilong kemi tan re ye kini pat man ko sin balai la amis handle do sendang tab ngin peje kai ka ka jing haba kila violet na dong sendang VDP ru umde ban access yang more than 15 kat kum ka condition re hang tu kito hato ki de ki VDP hato kim de ki khna min de heti de ki khna jalapen ngang de traditional mate hato ngam tip yeki hau arhajar san ngang la long presiden jong clear resolution hapor bangandang dan ba ko kaseng itip sai ba hang tai kum no But jigitu hi ke bakersan dia kata kila ada syata. Kila syata dak kaspa ka pho. Balai ba kinur ki brio ban wan terba dak kaspa ka pho. Kat yo presiden jong hito, kat kinong yalam jong hito. Ti kita ilikan dan cing yo. Kabas ngong falar wat gitu ki ba support hang tu. Pimut kitip mo. Ya ka ai ka tu ka mining ba kira itu ke pelakon. Plakat. Hang tu kita wi support nan gitu ki pa ba kim banai ai. Kim tip hira katakaan ke yu tang boong tarong ba snong let namar ba balai gila sakhi kila wan ki pat ba kita batai bangi hang ne ka song be rong snong kin pendu kini kita Henry borok khot ki kandan hi mentu kasngi da pi ong ka district administration ru kala pan kanyan da pi ong yaki rang ba snong yaki nong song snong ba ki VDP ru borok khot kila pan kanya ka tangi sim da kalan da kalanti ka jing start bangi nyele syara ka bor ka Henry la ka kam trikam ngin sapet pa da ki wat kalanti ban pun bor yaki da ka wei pat ka liang da kumba ki sentuh ni haban keren tapi kita kata kawai kaliang